khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U samla Kitboklang Nongkhlaw, 19 snem ka rta, u khun jong i Kong Blida Nongkhlaw, ba shong ba sah hapoh ka shnong Laitlyngkot, Dong Lumthangdien, kaba hap hapoh ka Sohra constituency, kaba jngai kumba 24 kilometer na nongbah Shillong. Na ka liang u Nongsaiñ Hima u la hiar sha katei ka shnong hapoh ka ïing sah jong u ban ïakren halor ka sap kaba u don. U la pynpaw bad pyni shisha ïa kata ka sap ka phong ban tem dram. Bad na ka daw ka jingduna na ka ïoh ka kot ban thied ïa kitei ki tiar put tiar tem, namar ki long kiba rem, hynrei da ka jingangnud bad jingthmu ban long nongtem bad thrang shisha naduh mynsiem, u la shna hi ïa ka dram bad u la shna da ki tin ki bym long shuh ban pyndonkam, da ki pliang, ki jok, ki siej. Une u samla um shym la leit ban shah hikai ne ban pyntbit ban tem dram. Hynrei lyngba ka jingtrei shitom hi u la lah ban pyndonkam hok ïa la ka sap kaba u don. Haba ïakren bad u Nongsaiñ Hima u la ong ba bunsien u la leit ban pan jingïarap na ki nongmihkhmat, hynrei kam shym la urlong haduh mynta. Bad ka la shu sahkut beit namar ki long kiba duk bad kim don lad ban thied. Wat la katta u angnud ba un ïai trei shitom bad nang kiew ha ka sap kaba u don. Bad ha kawei ka sngi kane ka jingangnud naduh mynsiem kan urlong. Kyrteng, ka kyrteng jong nga dei Kitboklang Nongkhlaw. Ki tiar mo, phi ïoh buit na ei ban tem kine ki tiar? Kine ki tiar nga shu ïohi na peit na mobile hi. Nga shna ka shna namar tiar tem ba jong ban thied ruh ym ïoh. Daw nga hap ban shu shna kumne namar nga nang ban tem ruh na kine ki tin, kine ki tin tem ki. Ei, namar nga shong ha Bhoi shi snem, shi ruh nga tem, nga la pyrshang ban tem ka drum sha hynrei ngam lah pynwan re. Haduh ban nga shna kane ka tin la jong ken nga sa lah ïoh ban tem kumno ban pynwan lang beit ka sur jingrwai. Ka daw nga practice man ka sngi. Ka ai guitar ruh nga tem, ym don ba hikai re, tangba nga long nga shu practice hi, nga pyrshang hi man ka sngi kumta hi. Ka la katno snem ei trai phi la pyrshang kane ka jingtem? Tang mynta shi snem. Tang shi snem mynta hi nga pyrshang ban tem marwei marwei ne. Da ki kiei ki tin ba phi shait pyndonkam ban tem? Ki tin pynning, ki tin. Nukum petrol. Phi ïoh ne kine ki tiar, phi shim na ïing ne phi shu leit tam ne ei? Em ba don hi ha ïing. Ni mei mai re phi ba phi shim kine ki pliang ja? Mai. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phi shu tem tang da ki tin kumne, ba phim ïoh ka jingïarap ne, kumno ne? Phi leh. Oi, ba ngam ïoh jingïarap, nga pyrshang ban pan ïa ki MLA ne ki MDC, hynrei ka slem ka shim por, ka daw nga hap ban shu shna na kumne, nang ban Tang ban ïoh ban practice ban kham suk lashai hadien habud da nga ïoh ki tiar kiba biang kat. Te shu batai phi khyndiat ngi kumno phi shna ïa kine ki tiar tem, phi shna kumno? Tip ka shu wan hi ha ka jingmut jong nga hi ba ngan shna kumne, nga shu tem kai nyngkong, nga tem shu kai shu hatai ha sem, nga shu tied kai kaei kaei, tang ba hadien ka wan ha ka jingmut jong nga ba ngan shna kumne, nga shu shna shu ïoh. Pdiang nga shu shim ki burti, nga shu thied ka slip tape nga tah, nga shna kumne lai. Jait shu wan shu long la ka long hi. Phi shna kumno, phi pynneh kumno ïa kine ban pynïeng kumne kine ki tin ki burti? Nga sah da u prek, nga sah da u nar, nga skhem. Tai. Te na ka liang ha ïing mo, na ka liang i mei pa i para hynmen ki ai mynsiem na kumno phi ïoh phin tem? Oh, ki ai mynsiem, ki kyrshan nga na ka por sha ka por hi. Ïarap ïa nga, ïa ai mynsiem nga. Ki pynshlur beit ïa nga man ka sngi ym dei. Kim ju ïa pynduh jingkyrmen ïa. Te kumno ka jingpule jong phi, phi dang bteng jingpule ne? Ha, nga kham pule shuh, nga dang shu pep mynta u snem. Phi la pyrshang katno sien ban wad jingïarap ma? Lai sien, lai sien kumta nga la wad. Ka mut ha kum kine ki jait jingtem phim pat ïoh jinghikai ei ei? Ha, ngam pat ïoh. Ka mut ka jingthrang jong phi ka long ba phin ïoh ïa ka drum kaba shisha. Te phi angnud trai ba phin ïoh ïa kata ka drum ba shisha ba phi kwah? Nga thrang shisha hi ba ngan ïoh. Don bok hi ba ngan ïoh. Te kiei kiei ki jingrwai ba phi sa tem jait pyndonkam? Jingrwai Khasi, jingrwai Waroh Pdi, jingrwai Yunsun, jingrwai Anthony. Tai. Te ka wan shisha kata ka sur rai ba phi tem, phi sngew ba ka wan? Oh, ka wan. Te ki don em ki briew kiba beiñ ïa phi? Ba ïaroh kiba beiñ. Kiba beiñ te ym pat da don, ym pat don re. Nga ïohi ba phi don ka group ma. Phi ai kyrteng kumno ka group? Boys of Rock Bai. Kata ka group jong phi, phi pyllait ha ei, phi shait rwai ha ïing ne? Oh, ngi shait rwai ha ïing, ngi shait practice lang te da ïoh por teng teng. Namar man ka sngi ruh ngim ïoh por ïa ban practice. Ngi shait practice hi la la ka jong te. Dei ka por ba ngin wan ngi ïa rwai lang kein hajuh. Phi don em kata ka jingthmu mo ba phin seng ïa la ka jong ka group ban shna mo? Oh, ngi la ïa thmu duh mynshuwa hi ba ngin ïa seng ka jong ka band. Lada ba biang ka tiar tem hi te la ei naduh mynno la ba tiar tem ruh ngim don, kaei kaei ruh ngim don ta ka daw. Shu long sah kumne hi, kam kiew re mo channel jong ngi ruh ta ka daw. Te ki la bun mo ki briew kiba kyrshan ïa phi hapoh channel mo? Oh, ki la bun. Katno tylli ki jingrwai phi la pyllait ki jingtem? Jingtem trai 15 tai. San tylli jingrwai. Drum ka basic drum te 25,000. Pynong ki drum metal kumba tem ki phareng ki 65 jrong ta. Trai nyngkong na sha de tang ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad mo. Ba u ai une u khun ka sap ba un nang ban tem mo ba u leit skur ruh u ong ka aim jong nga ba ngan tem. Te nga kum ka kmie kine ki hynmen para ruh ki kyrshan. Te nga la leit wad lad, wad lynti mo. Kylleng kylleng te ki ong ki briew ngan sa ïarap. Te kata pat ruh kam poi mo kata. Te ngan leh kumno kein. Te kine ki barit barit te long lah kein ban ai. Te mynta ruh ngi dang wad hi kin ki lad ki lynti kiba ki ong ïarap ïarap te tip kit lano kan por ka por kata ban ïarap. Te long nga ruh nga pynshlur namar ïa leh mo nga i bu da don shisha. Ka jingthrang ka jingsling shisha ka. Ngam ju pynduh jingkyrmen nga ong haba don ka sap. Pyni ka sap mo. Ïing mane ruh nga ong wat haba don ka sap, phi donkam ban pyni mo, ba U Blei u ai ïa phi ka sap. Te long ta ka long da la nang paw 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 te long don hi kin kiba. So san ei mo kiba ïarap kiban plie lad plie lynti lem. Te nga ruh kumta te ngam ju pynduh jingkyrmen. Ni ba i dei khun ba katno? Ba khyndai. Khun katno ma? 10. Uta u khatduh pat u sait shu rwai ïa. Long ïa rwai ti u tem une, une. Paralok ïa don kin ti. Uta u khatduh te long ba syrkhei pat ban rwai ïa. Naduh ding rit hi. Naduh ding rit. U shna ïa kiei, u shna ïa kiei. Haba te u um sning, u tem drom ïa ka tin sning, u tem drom ïa ki khiew sning. La slem, tang ba long kumta wei ba um pyni, um ïathuh pat ma ïing ngim tip. Hadien, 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 du la leit sah hostel nti. Te long ta mo, hostel te ka don kin ki jingtem ki kaitar, ki drum, ki kasio, kine kitai. Nata kin u sdang pyni kin ïa ka sap ba u don shisha kin. Hynrei naduh ding rit u ba long, ba long kumta. Um donkam pan re shu shim. Kati ke, katin ka ba ngi die jingdie lei te ba ka don te. La shim la rah nga ong men leh ïa u. U sngap ka sngap, te ka pling kati u ong i mei kane ngan shim. Te u la shim. Te ngin ong kumno kein haba u la pyndonkam te nga hap. Ai lad, kiti ki tin, kiti ki borti, kiti ki tu kum petrol ruh. Te haba u donkam te ngim nud shuh ban pynduh. Ngi hap ai lad em. Hap leh mynta te. Te na ka liang jong phi kmie ma, katno sien ei phi la leit wad jingïarap ma? Ani nga la bun sien, nga la wan poh secretariat, nga la wan. Phi poh kynduh itu MLA. Tang tai bu wan kane shnong la leit lai sien. Saw sien ben men ha kata ka sngi la leit. Te u ong ta ken, tu MDC lei te u la wan duh ha ïing hi, u la wan symdur ïa kine ki duh. Te men ha kane te u ong tip ngan, ngam put ïoh lad te tip kumno pat ken. Nga ba tur phi nga leit wad beit te long ta mo ong. Ngan ai na lade ruh ngan ïoh nano ken. Te nga ong kum ki nongmihkhmat ki donkam ban sngewsynei lem ken. Te mynta ka sngi ruh nga wan te ngi ong te nga ong ma pyrkhat mo sngewsynei mo. Te long ba ngan thied ruh ngan ïoh nano ken. Te u ong to ngan sa ïarap. Tang ba tip lano pat ken kata. Te ngi ïohi ba hane ka juk ba mynta mo, ngi ïohi ba ki bun ki khynnah kiba don sap. Hynrei lyngba ka jingkhang lad na ïing kim lah ban poi sha kata ka thong mo. Te kaei kaba phi mut ban ong halor kata mo, ba ki kmie ki kpa ki dei ban ai lad ki khun ba don sap? Nga tang kam khang da phi. Nga tang kam khang, nga ïa lade ruh nga ïaleh hi ba ngan wad lad wad lynti. Kine ki hynmen ki pa ruh ki ïa kyrshan. Ki ïarap hi ban thied kaitar ki ïarap ki ïa ai lem. Katba ïoh ei 100 200 ki kyrshan beit namar bileh ba ngi ong ba un kiew. Ba haba u don ka sap te nga ong ba U Blei u ai ba u la ba sap ha u te nga ong donkam ba un pynpaw kein ka sap. Te kine ki tiar ba shet pyndonkam ngi buh ha ei, buh ha ïing ei? Long ha na sem rit nangta te phi ba ngi ïa buh ka tin sning, ka tin umphniang kaba la lut te ngi buh. Hangne ha khrum ngi buh, tai sha sem ba ngi die ha dukan te long mynta ke ngi buh. Haba u pyndonkam te nong kumno, naduh dang don kpa ruh. Te nong kumno, haba u shna, haba u donkam te. Ngi ai lad hi, ngim khang re. Naduh katno baje, naduh katno baje phi shait ïohsngew ba i shait? Mynstep ruh kumta ki briew ym put khiti, ba don mano 4 baje uta u la tem. Ba kumta u la leit siang, u la leit sum kumta. Hadien wan te wan tem. Ta dei kumta ken sa. Kumta hi man ka step u tem, man ka step. Dei kumta. Da miet da u wan bylla, u wan trei ym ti ruh. Da bam da dih u tem shiphang. Shi 20 minit, 30 minit ym ti tu ding tem hi. Pyndonkam ine ba ïa ka sap. Ka long ne em kaba bha mo, namar mynta ngi ïohi ki khynnah ki pyndonkam ha ki jingleh kai sngewbha, peit mobile lane leh kai shane shatai. Long ka long ka jingsniew te. Long kane ka jingpyndonkam ine ba ïa ine jingtem ïoh ka ai ka jingbha. Em, nga ngam kyrmen ba un poi sha kata. Nga te nga kyrmen beit ba sien ba un ïaid ha ka lynti kaba bha hi kein. Mo, long kiti ki u MDC ruh u ong kynmaw. Mo, lashai long kumne ïoh phi long kumta kumta u ong em, long u la sneng te u MDC ruh wan ha ïing. U ong kynmaw. Ïoh phi ngop ha ka jingsniew mo. U ong ym dei shisien ba phi don ka sap donkam ban ïaid ha ka lynti kaba beit. Nga ruh nga kyrmen kumta hi. Phi kyrmen em ba ine i khun jong phi ha kawei ka sngi long i nongtem ba paw ba la ma. Nga kyrmen, nga khmih lynti ba ha ïa kata te. Ba un mih na ïing u kaitor u ba. Kumta kein. Ba kine ka jingtem dong ki tin jot. Ba kine ki tin jot ho. Ka long ta hi mo. Na kine ki un ïaid lynti. Naba sdang kaba rit hadien un sa kiew kaba heh hi. Nga kyrmen kumta hi. Ho, okay.